Ki para bangij bait nadu ki temen besan ki jongi ki dekat komiti balang ki long keme ki long kepa perlok samla ki hep ki barit jong ke balang Presbyterian Mauro bad ki bani ki bai pergi balang ki baju wanji seng lang bat ngi pediang sobai pi baro syagani ke jing syakri ke jongi ya ublei hagani ke seng ke balang Presbyterian Mauro ngi pediang sobaru ya pi ki bakmi bad ki bayo sngau ya kani ka seng ke jongi link ba ka YouTube channel jong ke balang ublei unkur khui pi ublei unkur khui yang ilang baro i nong itu khana kani kapor no phaisngi long i temen besan jongi na kabalang Presbyterian Laban i temen besan Dr. G Rangat kumu doktor ilong i bala paunam hangte haka Nazareth Hospital di Gibon Postnam but shwa kata haka Norman Tunnel Hospital Commission Hospital kebadan hajayau pada kibai ki cakaru ilatrei bat hilalong temen besan labun Postnam mentah kabalang Laban nong elam jing ruai baru syakri bakor do jong blai temen besan ngi pediang sobai pi syaka pulpit jong kabalang Presbyterian Mauro rengkat badi keme jogi kon rengkat badi wei kon ni jong i ki bawan ban senran lang ngi pediang sobai pi syaka balang Mauro ubleun kur khui pi yeng ka sembro ko wei ubleun kur khui ke jing syakri ke jong pi ka kam ke jong blai to ubleun kur khui ni ke jing seng hapo ke jing alam ke jong pi para ke jing besan ka khtien ke jong blai ublei nam ta ka buram ke jong o amen ngai khublei hi barok badan hang ni ye pastor badan barok kinang sarai jang balang ki dekat ke komiti balang ki long keme long kepai kon samla bat barok hi ki dekat ki badan ki jong ka balang hang ni sukman badan ni sibon bat ban pediang ke jing ai se ya ka jing pediang sungha yang i badan ni bat senang yai peteng ya ka jing ai khublei hakapor ba ya sakapor jong kajing ai ya khubor jong ublei sung kmen sibon mandan ne rengkat bat pi kom kabalang ini sedang ikan ni jing seng jungi ikan ni kapor demi ni ruai kan ni jing ruai berlai spa nyau pulai jing ruai berlai spa nyau pulai yu jisu a ban seriem kat ba im perthai dem it lut ilade ban syakri tang yu blei wan na beneng sane ban wat yang i kibreu uthe lot la kajing im karam jongi pansiu jing roi ba lai spa nyau hulai yu jisu aban seyim kat ba im ha utei dem ai ti lut ya ladi ban syakwitang yublei uwana buneng syani ban wat yang i kibril utelut laka jing im karam jongi bansil ya uji suban seryin ya uji suban seryin ya uji su ya uji su ya uji suban seryin uji su aban seryin badak kajing wasngung ban yarap kunjing jenja belahap ngaku dejur yu jisu aban seri kipo puju mam kan dujing iklem kucu
nadunut balasle ya uji suban seyim ya uji suban seyim ya uji su ya uji su ya uji suban seyim uji su aban seyim jing duai bas ngobrai shalom ule kiu pun sin van kot kerpat yutrai akajing kenja angta malwe ungu udem usgo bang banya selok luk babaha uneng ya uji suban seyim ya uji suban seyim ya uji su ya uji su ya uji suban seyim. Tia shwa bingin lek si ublay ka jing duay ngan pulay ka to ne benta na kaktiyan ka jing ublay kaba yaday bat ka singasay barok kaway kaba na jiet ik jing ruay ru bat na kabenta ka kubor kaba angin yo ha ka ne ka por no paisingi banangkong benta kalong na kitab Exodus nong balai ka dekat ban kendai du khat ar kajing khot kajing jet ublay yang out de pi kajing pensai bor ka jong u kajing ka ege ka bula thmu na ka banta jonga bat nyong pi bodan hang ni hagane ka por ublay khot ye pi u khot yang a Exodus lai kendai du khat ar mentati namar kata kami kal jinglen nyar ki khon Israel kalawan kiu shanga Bangalayo i kata jing ban ben da kaba kita ki Egypt ki laya ban ben ki namar kata ali menta tiengan pha ya me so pharo ba men yo yalam no ki breu jonga ki khon Israel ken na kari Egypt Andre Moses ulong ha ublay ngalong uai bangan lek so pharo pat bangan yalam no ki khon Israel na kari Egypt te ulong sisangan long lambat me bat kanegan long kadak eme ba mangahi ngala pha yame anda mela yalam no ikibreu jonga na kari Egypt pinyo shakri oblay halor uni ulom benta ka baar kalong naka kitab jong Jeremiah nang tholpa kalong ka baar khundai khot bon nang kong ka ong ni ka heading jong ne benta lenong baar khundai ka ong ka sitiu Jeremiah sa ki ba song mrao khot bon kong ka ong te kini kilong ki tien jong ka ta ka siti Kabau Jeremiah unong ya thul pa ula pha na Jerusalem sha ki badang sa na ki teman basan jong ki basong mrao bar shakiling do bar shakinong ya thul pa bar sha pa lang baro ya kabau Nebuchadnezzar ula ring mrao na Jerusalem sha Babylon khot basawat basan kumne wong trai ki pan ublay ki Israel hakiba song mrao baro yakiba ngala penring mrao na Jerusalem sa Babylon
ตัวเตยกี่เยงพีบัดตัวช่องฮักกีตัวทงกิเปรบัดตัวบามยาวสอจงกีขอดบัญญัติบัดว่าเด็กจิงสุกจงกตากสนองสักบางอาลปันริงมราวอย่าพีบัดตัวด้วยเฮาตรายนักบันตาจงกานาบาหักจิงสุกจงกากสองกจิงสุกจงพีปนักเด็กขอดบักขัดเวย์บัวหาดูบักขัดลายบักเป็นกันเมาอย่าจิงขอดกจงเบลยังเอาอย่าพีนาบางอาทิบอย่าจิงมุดกิบางอาปรขัดฟังจงพีองอุตรายกิจิงมุดกิจิงสุกเกนที่กิจงกิจิงสนิวบันอายกิจิงกระเมนยาพีหักปอร์บักกุดจงพีที่พินขอดกระปาดอิงาพินโยเล็ดบันด้วยหางาบันงารุงอันชัสกอร์ยาพีบัดพินวาดอิงาบัดพินเชมอิงาฮับพินวาดอิงาดักดอนอดบาร์kita kilong ki khot na kteng ki jong oblei ki ban kan yang ngi ki ba ka kteng jong oblei ka thu ingi na ka banta ka ni ka por brain ka khu ingi ka jing pule ka ngin phai su oblei jing duai ko pa jong i ba hap neng se sen pan ai ngo ime na ka banta jong ka ni ka por ba karpang ba kantang ka ba me malayalam ki kijat ki ba tulot jong i ban kius ka yeng ba kantang ka jong mi sya ka long ka yeng ka ba tei nak bentau pailang un yo ban rung ban sakri ban yo mat thamai trai ka bor jong jing don ka jong mi hapo jongi kum ki khon ki jong mi pailang jong mi bodon ki cha kabaro andri kerpang ha ka por ha ka balang hang ni hamauro ai ngo ime trai nak benta jong ka jing don rekat jong mi bot ka ni ka balang nado bas dang ka ba hadu ni ka po ka nang ya sakmat kanang ya isprang kanang kiu kanang san kanang yo atrai ka jing persaj bor ka chongmi pa ki kambaro ba ka de ban tre atrai nga etika habang iwan skiwe pat ki balang da ka jing sngo kamen ban yo i ka ya etika ka jing elam chongmi ka ba kham kar pang su su atrai ai ngo me sei ki nong sarai ki babon na ka menta jong ki kam ka chongmi kiwe ki nong elam kom ju kiwe kit i kam ki chongmi bat ki kemegi pa jong balang bat ki khon samla ki balong ki risot jong ka sai jong balang bat ki khon khanna ki balong ki per sara jong ka trai ki baro ki don ti ki jong me ngi it ngi kerpat eme nangwan ker khu ka rogom go plar ka jing persle jong man sem jong me halor jong ka kanang ya na ka bor kanang la ban long atrai kum ni ka sharang na ka banta jong ki ni ki jaka badan na saudang bat skiwe ki jakaro kom ju namar ba me mar pha yang i ban long gumta isarak na kabanta jo ko parthai ko dum boti ki baro ki badon ka balang ata ka jing yalang jong me ki jing don ka jong me ikan mau khmat jong me trai na kabanta jong kitu ki ba omla banwan ka ne ka pon ka banta ka no ka daw trai la ka long ka jing pang ka jing stom la ka long ha ki kam ki badon kam man le la ka long ki jing don haki yang ki sem ki jong ki la ka long atrai ha ka jing long tlot ka jong ki don atrai ba de ban don ni ha po ka balang re ki don ski wei pat ki jaka ngai ti ki shme kerpat atrai ka jing ai kren ki jong me do man sem jong me atrai pa ki yo mar atrai ki jo ki jing ker khui ki bangi yo mar atrai kom ni da ka bawan ski yeng ka jong me tuai me atrai ba me men yalami kambaro ba ni ka balang kanang trei ni dua me atrai ba me men sim ya ne ka por ba kum ni atrai ayungin ong khmat jum me atrai ki ba bon ki ngila an wan la khmat ne me re metip lupa masoi ti ka ne ka por ta ti ki jom me ha ka jing kerpat ki jong ngi kerpat me to wan hiar se sen pa atrai to don hang ne apdeng jong ngi persai bon ma me atrai ngau ba yeng hang ne bangan yo bersama ktien ki jong me ka ba me la thmu atrai ban ai persai bor ngi ki badon ki ba sngo ki skor ki jong ngi kin long ki ba play ki do nod ki jongi kin long ki ba play ki bala kloy atrai ban pedang yami ha ba me kran hangi ngi ngej medon atrai hang ne pedang jongi sha atrai ngin wan ka jing song re khmat jome ba ngi it nado wasdang kum ni hado wa jong ne por kan long ka por ba ker khu kan long ka por ba ker pang kan long ka por ba kemen ba ngi asgo ba ke jing don kat ka jong me ba ngi hajan atrai
Pediang kijing dua jing ini kapor keteng mi Yesus Kristus kan ban pan kini. Amen. Hakin kapor ni aban lumno i kijing aingu bar hadin bala lum jingo ngakarpat ye mesta iduk had ba insa kentang ya ki jing aingu. Tuin pendam kecilai. Au boleh berupa jongi bapanen. Kanui dap de kijing sungu ya me. Ya kabamela penla pat iki kejat kibat haj kibat lot ki jongi. Ban kiu sekayeng kabakoi kabakantang ka jome. Ban sekeri ban yero. Ban pendun burom ya kakerteng kabadun bor ka jome. Au boleh ingit tepro. Badon sibun ki para bangay. Ki bawando ringkat bat kijingkit ki bakia. Kijing pang kijing sitom. Kijing pai kijing pra. Kijing snusi bat kijing kuslay. Enlay memetip au blay. Ya kita baro ki bawat ya kakamat kejome. Iduay au blay. Bangiti berubah don sibun ki prabangay jakabalang. Ibadon apa yang kijing sitom kijing pang. Lakalong haki yeng ki hospital. Wat sabar jong kecelaru. Lay au blay ngiduay bamelong ringkat lembat ki. Makin yo mat ya kijing penkia. Batkin yo sngoru ya kabor kijing don ringkat kijong melembat ki. Iduay au blayru kerpang hakan kapor. Kerpang namadaw syakri wak kordor jomay temen besan. Ibadon ru ya kabenta kabakrawan sam ya kakubor nakaktin kabaim ka jomay. Kankub au blay da kabor. Pansle daw mansim bakhoy jomay. Baki ay ki ay baro ki banmino nakasyentur syakri jomay. Kanlong kabor yang iway pi iway. Kibas ngabat kibas syashkor ya kaktin kabaim ke jomay. Iduay ro au blay kan kapor kerpang na mendakin kijing ay kibaret jongi. Kibalong kijing kerku me kerku kijing im kijungi. Haki yeng kisem kijungi. Iwan rakan diat sekakam ke jomay. Simti au blay yaki. Penkot penkentang yaki bahangno hangno kepalang ke pendon kam kanlong nam kaburom ke jome duai ro blai kerpang ni kutuki prabangai ibom semladon balang bangi hang niru baju ai na kapor sekapor kerku yakiru bakiru kenyos ngau yakijing don rengkat ke jome tos ngau au blay jingkot karpat sukri baret jome. Nabay kiningingo ngidem ngipan na kartingo turay bunong panim jong Yesus Kristus. Amen. To ini berteng de wini ruai ke jing ruai bakhat lai. Jing ruai bakhat lai. Blay bakraw bapala habaro par bamelale. Te yegi kam jong me blay kam pala long ke jing hai ma me ko blay tang marwe hi me juma K-pop jongi kijing roi bakhat lai. Play ba crow ba pela Habaro parba milalete yakikam jong mi ablay kam kelalong ka jing ai mami kublay tang malwehi mi jumap Pop jongi me jumam ki pop jongi jing pala jongi ma
play nghi rem nghi swai tu bên em ấy na lo jong mi om don ba la yang nghi ba po ban ma ban sna ma mi ku play tang mal way hi mi chu ma ei ki pop jong i mi chu ma ei ki pop jong i ai ba ki so ka jing ai ei ki kam ba ba jing i u play ken nang pen krau ka nam jong u ha pu te ba ha bu ning ru ma mi ku play tang mal way hi mi chu ma ei ki pop jong i mi chu ma ei ki pop jong i Desa sisen pat ngai kublai ya pi ke balang ke badan ni balang Presiden Mauro penpau jing songo iu blai ba ula play ke lat ya kelenti ban poi kum ni rengkat berka balang hang ni ba hak jing ya nadok kipor bala khot yang am semdan kanono jing penwit hado ni kapor bala wan poi hang ni ha kapor ke ba ublai ulai alam am semdan ke jing pentut ke jing ya lenti ru bala poi ha kapor ba biang bani simbetalem ha ke jing sakri ublai ai kublai pastor ibla khot yang nado la katu ane benai mansua bat nak benta jong ke yeng ke sem ke jong i nak benta jong kinong sarai jong ke balang ki wepat ki balong ki teman besan dan ki ba ngalai itu la khambon senam tabon bon senam dan teman besan ki bang ngilai itu nado mentala bang lai post nem seneng trai la se sau post nem trai mensua nama bah barang trai menga po hospital hajuai ki lai don hang tu so kemen siapa ni i maka jinya lenti jungi ublai ulai alam ya ki ru bikin long na dok ti po dang long samla kini apa ban long kum ki nong serai teman besan jang kebalang na kebenta jang kirang ba jang kebalang na kebenta jang pi kemi pa kon samla ublai Kristian bore pi bania Kristian ni kam jang kebalang on banai kublai na kebenta jang kebalang na kebangang adon kebalang laban ya ingo yo ble wenang elam ngir nginang ya lenti kum ni rengkat hi bat ngi wan lam kijing kublai kum ta na kapalang bat na kayeng kasem jonga ha kaba idan i kimi khon rengkat hang ni rengkat bat i wei khon idan arngot ki khon i wei idan rengkat bat ngi kum ni ni kapor ban persingan yang so kemen sibun ba ki dan kum ni na kabenta ba ngalaman dan rengkat bat pi kum kabalang hang ni ti kum ta kum ngalong la kham slem la ya sngo la tip phangka khubore ka ba ya lani bangade banwan hang ni bat ngala la excite ka to ne por hadin ka to ne bon ngala yo i khubor ka ban kren tinggal apa kre eta khoboro kabadai na guys city kabanang kong sakinong koren ka khot ka kalnong ka bakharar la sabande ban pan kre andrei kam sup ngam so na ban pan be kane ka kalnong ka bakharar ke tho ingi bangi long iwei piwei khot
jong kamet ke jong kris bangidan laka jong benta ban pendep mdan ibam mentoy bat ibam mentoy Henry kat banang kre kam semela menga bangan ai ni khubor kan ni kapor padahal se ka yala menga ban ai kan ni ka wipat ka khubor ka banga ai mentah kan ni kapor pleng ni pi la se don mano ki don kam ya kan ni khubor de na ka daw bo ble sha nga ban ai de ka wipat re ka ba kham sup ka khubor ka de ka ba kham baju asngol la se ki de khat baju asngol ko mangala pule nila se damdai badan hang neru kidan kiwei ki bahayeng asem kidan kam ne khubor POE kilong kidan kam la sidon kum songkmen sibon maka balang ne mauro kadan pan sam ya ka jingeseng kijingeseng baro hapo YouTube but kalau long ka jingkar khu yangi bonsen bani i kini but kiwei ngangai yo ikhbar ki bakordor na ki sakri jong boleh iba ai khbar padla sidon mano ki biyo sngo ya kan khbar daraga dei na banta jong phi pedang ya ka wakadon kam na ka banta bo boleh udan jing thmu na ka banta jong phi kalnong wa ar khandai ki khat wei jong ka kitab jong Jeremiah ko angum ni na banga tip ikijing mut ki banga perkhat sapang jong phi ong utrai kijing mut ka jing suk ken ti ki jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen ya phi hakapor bakut jong phi ngatip ikijing mut ong utrai jonga sapang jong phi jong ban pan sneu re na banta ban ai ya ka jing suk bot ko banga pude man ne habang ipe ya ka heading jinglam na khali jong kane ka lenong ka tho kom ni pengin su thu e context ya ka ba ya kane de khot ka sithi u Jeremiah shaki basong mrao bangi su thu ya ka jinglong mrao ka longom no kini jai ben reu kila sharing mrao se Babylon kila hab e ya la ka jong ka snong ka thao ka jong ki ka yeng ka sem ka jong ki ka kamai ka ji jong ki atan da ring ye ki ban shale ben ban long kimrao kibalong kijo kum hakipor jong Moses kito gibala sharing rao jong Israel spor ri Egypt mdan shu halaka jong kisnong ka thao adon ka ri nong we adon na po jing sansar jong kiwe adon na po jing le ben jong kiwe bat kata kalong ka jing te ka jing khom ka jong satan ne ubabon ya kibadon kita kibala e no ya kita kibam ya sko ya ka bor ka jong trai pakumta isu thu ya ka jing long brau ka long no ka jing do jing kermen jong ta bodon kum brau bat mdan ka jing yo mdan ka jing kut haba perkhat ban yo la phai se ka bon ru em la phai se ka diang ru em ban yo light na kum kani nre hapdeng jong ka jing do jong ka jing kermen bon snam jong ka ne ka jai ban reu ka badan apo ka jing song brau ngapoi ngipoi skane ke khot pasan bat bah nyau ki bangala pulengan pule biang tu te ki yeng phi bat tu song haki tu thungki per bat tu bam yu so jong ki bat tu wa de ka jing suk jong ka ka snong ska bangala pan long marau phi bat tu duai ho trai na ka banta jong ka duai na ka banta jong ka snong ka ring marau phi ba makaru na ba ka jing suk jong ka song ka jing suk ya phi nganam le konteks jong kini kentien re na ka banta jong i kani ka por le singi siam kum ki brig ba ya sla jong ne khando ya ki jing le ba bon jat kum la duai kani ka po pan kan tang ki jing ai ngo ngem tip manga ngam tip hang ne yeng re na mar bo bleu tip ya ka do no ka jong phi nga ngam tip ngam kren ye no ndang nge bo bleu kren ye ka no do no ba sem ki ai ba jing em ki jing e kendo ki yeng ki sem jing kendo ki jing ya lan ti jong e ki jing ki bangi ngim la ban pan paus ki we pan ndeu bleu tip ye kita ba habang isyam kini ki jing ele ki babon ja ba haba phai sakare ka jing yo tang ka jing dum yo jong ka tang ka jing bomla yo tang ka jing do jing kermen mdan lenti shu shwe ban phai ndre hakane ka dan kani ka khobor jing jing kermen jong uble na ka banta ki por baro ba haba sngo don jing dum ba haba ban jing ka we lor ka we ngi phai ting la i ka mala light no ban ka ban sa ka we pat ka jing
haki yeng ki sam ki jing dei jong i hang no uong tu ye sha tu te yin tu tung ki per mot kom ba ktien pareng make the best of a bad situation because better days are coming uble ong mar man ka por don hi ka jing kan men wat ha ka jing ya lan ti jong i ko bakin sa don kiski kham bha kom ta te ki yin tung i ki per mot don ka jing kan men ka banta jong ka jing em ko jong i ka bal sai namaro kin sawan kiski ba khamba balai kum ong ki kum tu namar ha khot ba ki phau tho na ba andala pandep nyau pos nam ya ka babulan ngan wan yapi I will come for you ngan sawan mga bansao yapi ba khubwa na ka banta jongi menta ka singi long bo try udan ka jingmot ka ba bhan na ka banta jong phi bat ka banta jonga na ka banta jongi but un sepen urlong ni kata ka jing temu ka jong u na ka banta ka jong phi ka jonga wat la ding mi i ka po ngi dang yai lanti ha ka ne ka khando ka ngi nang yai ngim pat mudur le se bu tra don ta jing temu na ka banta jong i bat nga siam ta ka jing im jonga bat le se ha ka ne ka po ngan ai wat ngan ai ki jing siam jonga ka jing im jonga marwe ro ka ba le se am de tang ka khubon re ka de ka jing phla jonga kum ha ka jing ya lanti jonga ha ka jing de jonga ba ka jing ya lanti khama jong trai bangan pen benta ki lai benta ka ni da ba sim nuksa na ktien jong ble ban kong golong ba ula pen kre lepa yangi bangin yo ban simti ka ta jing thmu jong u abo la don ta jing thmu sim e le no e yangi sim e ngi klam e le pen kre lepa yangi baar ka mat nyai kalong ba wat lada ngipat ngim sum yu i kata wat la mengipat ngila don kata ganti hendengi baklano ihap no ne khubor no ki balas ngau bugila jingai no nakani kalenti ka boble la bo wat lada ngila baklana kata kalenti ula bon lambiang pat yangi syak kata kalenti syaka bola thmu yangi bingin poi bat ka balai kalong ba wat la ngim tip ya ka plan jong u utip odu ayangi ke jinglai lot ban pen odlong ya ka ngan pois kemat ban kong bong upan kre lupa yangi bingin yo ban simti ya kata ke jing tmu ke jong u ngasu ai ki nuksa ka to ne ki brew ki ban tin ke jong u blei ke bangingi la ya mat ila ya ngong ila puling ila ya yo i ke jing em jong ki ka balalong jan so the ke jing em jong i re tang ban pen kan mau sai sen pa ka ne ka por nga kan mau pang moses ubriu jong ublei ya ublei ula don kata ka plan ke jong uma ula ban ong ublei ya moses tu po ong adan kane ka jing thmu na ka banta jong me ko moses don ni kane jing thmu ba khrau khmat jong me ba ma me men long uta ubanya lam plat im ye ki breu ki jonga na ka jing long marau kumta Henry na kata daw ublay ule kumno habu ula dan kani jing tmo no tang Moses ula ayu ka jing nang ka jing start ka bakarpang nakabenta bon pendep ini kam Moses mna kam dei ba jarang khat bal yo Moses kam kame jong o kala bo haiti sang ban bo sawa kam dei ba jarang khat ba ta khon ka jong faro ka suwan ban ya ban don sta sawa kam dei ka ba jarang khat ba ta khon ka jong faro ka don ka jing lung jong man se ba don jong ka ban sim nu khun lung ka ba kala dei ban so thu ka dei ban tip hi ba dei khun lung jong jai ban reu sip dei ka dei khun lung bala bret na mar ba ka dei na ka ne ka jai ban reu ka bala ring marau kan dek kum noi kam dek bajar khat bu bulai pen long apa ka dok not man sem jong ka pakan yo i no khun lung bo dei sha bo dei ban subret no namar bu dei khun lung jong kimrao ban subret no biang sewa namar pakan yalam ska yeng jong faro na ka banta bu ni yau bau bulai la don ka jing tmu bon ye le persa yo faro ber ka Egypt on yo ban ai u training on yo ban ai u ka jing start ki barok ki jai ki banganam yenum ya jair kan ka por na ka banta bon la ban yeng hakmat jong faro bat ki riu start ki jong o na ka banta bon ye le persa bat bon pelai ki jai ban riu am tangum ta ula ai ka jing hikai u habu dan sepok ka riklau bon la ban yai leng ba jong ne ka riklau le si ki tu ki badan hapo ki jing long marau hapo ri Egypt ki la long ki ba sut tai yeng ki ba
ngin mudur umrau long umpat ju mi nang ta umpat ju poi sino usron ta sutai tang tu kam khui man lakas ki lalu ban step do man miet sha ble ben sha sho ka jing ba ka ba kumno malnutrition kumno jai pi jai kini kin la mo ban ya kin la mo ban im ka ta ri khlau kim la dalam dan ubri bo so thu i ri khlau ko Moses dala dia ka yeng jong pharo umyo ta ka jing sta ndu ble pun khre u bo on hap shang ka ri khlau na ka man ta on yo jing start kumno ban ya lam ki ha ka ri khlau na ka jing long jong khon Hebrew bolong ka jai man riu bo sha le ben bat ka baring marau shau khon yo pharo shau nong ap lang brat ali khlau shau nong yalam welam ya ka jai ban riu syakari jong ka jing kular kan ma su we pat bolong David utar ulong taun nong ap lang brat wasu ap kilang brat selom utau basu yo deban sumar ki khon ya kilang brat jong pau jong u khmi lenti komuni pun long ue ru em ndrei hakapor bo umpat song thu hakapor dang long tang utau khna ablang la ban ong ubam la ban mudur on don kano ka jing thmu ka jong u ndrei ble ula ong bon yu i ong don ka jing thmu me ba me men long utau su eng ba khrau uban pelai ban yalam ki jai ban riu jonga ndrei uniu khna udan ka ege jing pen sle jong ble udan ka sap bo ble la ai bo nang ban thau jing ruai na ka jing long nong am long rot jing le jong u yu galat ka silong tang ban ka mau jam ki bre kin i tho yu gom nong ye le thama bon long rus em yu ki Israel ban long ban ukpa tamen jong jisu u ble udan ka jing thmo ndre ula ai kan do stang kan mau yu Paul ru badan lepa ka jing start ka jing sempang wal yo jing hikai na ki no hikai ki bakrao mat ki basar kai ki por ki chong u wala ka tien jong ble ka ya thu wala ya lam yu nau tau dau rabi wa bakrao ki tu ki por Gamaliel la udan we nong tho u nong ai Bible study ong ada ki perkhat yu Paul ka por jong u ki por man tau la ban long kum tau doctoral postdoctoral student ha bayalam do buriu bayo Nobel Prize they say mo Gamaliel long khrao ya hakipor ki jong u por long we ni kita ndrei long now Parsi show nong phla show nong tho no bulong tau buriu wal start bula buriu blei la pen khre yu kat no ru kata show nong set bendi ni kan tau Chris mudur ba we ni kineru umla ban perkhat ba unlong kumbulong upol ka bol bulong kum tu maswa kum khna ba puli ba du Gamaliel u David kum nong aplang berat ba ap tang kilang berat jong pa jong u Moses bolong tang u khon jong ki jai pan re bolong brau kumong kadan ngai i yakini ha jing im ku jong aro jo puli ban long doktor ndrei ka por ba nga tang khna la imei jonga kongkwini rinjak but rimma la se pi tho di headmistress jo Pinemont school ko barimma ti ko yong ba pa ke music no mar bilong headmistress jo Pinemont school di pa music nga se po Pinemont mo tinga tang khna he dang den ti por dang lake school ti hoi nga ko ngo yi nga lek sistem arsnam re akti po dang long beach sa da ti khnas Pinemont school kse ya grand site ba ya ti hado ba ngo ingam treso ban sa ikai kremi kai so music sang he no tang sapoi ta den mo nda nga kham he sandiat ti ngele tu sini Cambridge ki por man chwa bolong ma ICSE menta CBSE but ngihab le Hindi second language but kum su tho hi ki jongi mo don bay nang man le Hindi don bay nang man kran man puli te phamla ba me biang nga kini ki long ki me ki bastat bat ki ba dan
jing temu bahan na mentah jongi yang to me da lada memut banlong doktor am mut temu banlong doktor las lambai na do nang kana yang mut banlong doktor to kabiang da mele bah hapo ka yu mele lu barok ki physics chemistry ka bale antu le hindi men fail to second language men yo third division tu kumta ya fail go subject ba yo be third division am yo third division men namla men boleh doktor de na ta ba nga le boleh hindi yo tuition pag inse poi balik kato ka jing temu boleh pun kare ya tip kijing mot ki banga perkhat phong jung priu blai wang bala danga kot danga ya bo e na khat no habakuk ban kal nong man kong khat basan wat da kam da de context bo haba tho an re kan khat kong na ba ngan le ya ka jing le a kisngi jung phi ya ki ba phin am nge la ya tho ro ya ka ta phi yang ala de tho a tu po bang dang khna po bang sana dang puli hindi po bang le music ban ngam la school arrangement le pain mon school la du bleu ong nga ba ki we ong nga kan sapoi po ba men salong kumni yan ong kam la lo nan de jing le ki sngi jong phi kat ka jing em ge jong nga jong phi ya ka ba phin am nge le ya thu ru e kata api pe ji jing em le jong ya ke u bleu ong la singi hap la singi ur la singi fail pati beriu jong ka bible ki long ki nuk sayangi ba ki ba kdo yang ni kamat ka baar ka banga kala bu ka ni ka por ka ong wat la dangi bakla ban ngi hap na kata kalanti ula ban wan lambiang pa yangi sha kata kalanti nan lek biang sini ki beriu jong blai ka bo blai la pun khre ngi la ong lek biang su Moses wala su thu ki tan rai ki jong u kum khon Hebrew ba de ban yang kebentar ki jai pen riu ki jong u la su tho bo long u briu bla jet namar bo la ai u ke jing nang ke jing start o la se la kan tiu u kum khon Hebrew ban dan ha po ke yeng ke jong pharo ban yok jing hikai na ke yeng ke jong pharo ban yok jing start ban yu baro tiu la mut dur yu Moses le se ngan kiu hang ni ngan long kum tau ban poi hadu ka khet jong pharo nakani ngan la ban le ki kam ki ba khrau ki ba bon ban ngan la ban pelai ki jai ban riu ki jonga le se kum ta ter le se kini ki ki bau Moses la per khat ngan la ban influence par ngan long pharu ban le se un long kum Daniel balong riu khrau un long kum Joseph bal kala long riu khrau long kum Esther bala ban influence u sem un long kum Nehemiah balong kum tau bala ban le ki kam ba khrau na kardan ka ba khrau hende panyap eu beriu ujak alti jongo kita gigi barok la pulom no dan su kata jing semua bang ngan salong kum ta ngan salem ta ngan salak man lai kam ku bakau ka ja no mar buah pet no wala poi seri klau wala feel namar buah bu la pet seta ublei kum ngaong usim mi kata pol jing pet ka jong u ondan kum ne ondan tu survival instinct semua ki rukom kum no ban im hari klau mo desert jaka ba terkhong kum no man im haga jaka bam dan kum no ban yo kijing bam ta jaka kita baro oblei lepan kreu ondan kijing start kum no ban yalam ki beri jong u David kum mengikan mau ulanang kiu lapan long nadu nong aplang brot su nong yela atma nong yela atma su sim su briu berkalan krau la modor ba union long sim krau ban yalam ki jai ban register wala ai ki jing start ba khlan na blai na ma blai pon kre yu bon penyap yu sing on penyap ki wei on penyap yu Goliath bon long kum tau nong yele hawa ktien ki jong blai ki ong ka ong bau usol penyap ki hajar dewat penyap ki ho hajar ho lalong bakrau kata tahu lanang kiu i kuman long hundre maban not mudur bau bulai on pendan kam pat ya komuni o bola le ben ya ka position ke jong o de bulai la pa u nathan ban ya kendo ya u ban ya thu u spang jing bakla de kam de tang kata kadon kam ya jing kata jong mersiam jong blai ya David kiwe kilaban mana tu ingi
Nathan ulah pun keren kat bora keren rela David ulang bapen ke dok not jong karena mentoy kata kajing ya tho na jong Nathan sepang itu hilang berat David lah dungak ke dok not ke jong Wat ikum ta yang i bi osngau gini khubor kadan kapor le se ba ublei pha eno re no pha kan no jingja pan pan kan mau yangi seno mela poi na ka jing thmo jonga yo osngau wat kala ka bomot kan mau pol kom jo andre ur long dong shon ublei mano ban pan kam per khat bo ublei pan dan kam ko meu ta Ndeu play yo i ka man sem ko badana po yang man sem sida po kwa ban wat yo play kum jo kan mau su we pat ubangam sem la jer keteng ne po Petros bala len ya lau jong kan rat ka por bam long su ha ka por bu kan rat jong un sahab ke siding phana une ula yo i ula dan Jesus Kristus udan ha ka por jong ka jing sale ben ka kata ta le si ka man sem ka dono jong o kala pisah ka ta ko mo kalong haget samani reuni Petros nang buat dia ula len yo manowan sanya hanga happy kajing ya lanti jungi pun sen larang yo i kibru kibla no kibla kelaktin kibla le ike kibla kular bangan le kom ne rikim semle ngile umnong yang tu tengem na sanya so ngam tre so ngam lawan pen sanya ya kung no breu bala le kung kin kam ndre manoban sanya kung utau breu bala len yo kan rat jong pan ban yo le pan kam tikum ta ngin pois kamat ka balai ka bong wat la ngim tip ka plan jong tip berwa yang ngau je fi ka jinglai luot man pen orlong ya kata ka plan ka jong yangi udan de ka jing tmon ka banta jong iwe breu le sela da kampat ngimpat sungthu shai angi tu tip ula don ya phi ba nga bar ke badan ni bar ke bi asngau ini ke kubar le sing ngimpat tip ke ga jing tmu jong blai hoi ko mangil ong ladang raya thu ipi pinam ngai ya ka ngim tip kadum nga ngam sungthu nga suyai nga lek nga de dukan nga wan no ale is school nga pendep iki kelas ke jong nga wan no singa le ki kam ki ba kumbale kini ba ki bangalajar kerteng ki bangam imen toy su bangan long wat laring isngo kumta song tu tip kaktin ki jong oblei ka ong yangi ba wat lar kumta udan ka jing tmu na kumta jong kita ki ba wat khamat ka jong khamat ka jong udan ka jing tmu na kumta pi we pat ladang impat yo i ka Langin pat tip ya ka udan ya phi ke jing em jong phi ke jing em jong hapo ke jing mut ke jong jing mut ke jong blai wa krau ka ta na ka banta jong ki khol jong pande ik kam ki ba krau ka ta na ka banta ke hima jong udan ni ka ta na ka banta jong phi jong ai we pi we udan hang ta ba ngapan kan mau biang ki ti de khot ngatip ndai manga ba phi mangingim tip anak bos jingkeli sya ngarang pengkrek ni ka jingkeren kan ni khubor mat ka balai ong kumno ngintip ya kaman ke jong oblei ya kata jing tmu ke jong oblei ndai kata kam long nomor bang ngintip kumno ngintip ila bantip ka basuk ke juba ko ong wa de khten ke jong pule khten ke jong duai se ngintip mapi ni ong ngala le ong tangam lap te mapi bi osngau ni ong ngam lap ngala ong ndreng ong lada pi phim tip mangangam tip ngampat sim la tip akan ono por ke jing ya nanti jonga uang ha keten jo nga tip nga bold nga tip I know not you nga tip ke jing tmu jonga pangapar khat phang jong phi baraka kitab jong Habakuk ruang na bang nga le ublei wale dei ma pi dei nga hang tu ong nga le ya ka jing le ki sngi jong phi ya ba phin am nge ma phi ti phim dei ba nge phi ba trot ka jing nge ma phi ba duna ya ka ta tau ble ong de nga tip ya kita ki jing chmu ba nga tip ya kita ki jing le ki junga na ka man ta jong phi wat la phim ban tip tile se ha bang isu so ba dei tang ble wa tip alam ong tang ka ne ka wei ka ne khubor one day at a time no
cheese ngi one day at a time abangi jam komne tu sha bangin im man nagas ngi dakata ka jing sung thu bo utip ya ka jing timo jungi la shai ngim tip ndai menta ban ong im makaru kom ka bahatam im makaru kom bahatam la dangila kelon ban yeng biang na ta la kom dabet la kelon ban yeng tabiang na kata along ko Moses wala bakla yeng biang na kata kumuta long o Petrus wala bakla wala len yalau jong kunrat yeng biang na ka ban na kata bat mentakas ngi bang yo skau ni khobor im makar kom ko bahatam ka bangala mentakas ngi pala ngala kelon menin lese yeng no mentas ngi ban kala bomot ban im na mentau Chris mentakas ngi live for Christ today kumbang ka to jing right bang yong he one day at a time. Yesterday is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Asayang him tip menin galalik one day at a time. Mentagasi kamat long mentagasi na benta jong try jungi Jesus Christ. Hawang ali pai biang sekatu ki music lesson ki jungangan pun kenal sesian. Bangan datip katu kapo ngala Yesha. Bangan datip ma ngam sim tip. Te ngala Yesha ma le khamha le sing anang ye ne nang le ki ngale tang grade 1. Te ban tip pada ban long hadu kum ni ban yalam ban poi long teman besan ban long ni tengah ayai sya le sing ala poi sudo grade 8 entah ada kumbui le ki di kon yang akil long bar arun te le sing an kam long mon tem kam ba poi hing mani dengan le keyboard and all that kam ba andre hakani ka jing trot jonga uklem sya ngau ngan long umta namar ba larang asa amta le sing asusa tang kung nong tem le namar bangam tip di tu kendiat ibang ayo ikai ala ban thau jing roi nong ta ki kwer itu I bis itu ala ban thau ala ban yalam ala ban transpose ala ban transcript iki jing roi nong ta chung ki kwer ki ba ngala yalam ki stem baro ki bladap menta klam yalam su tang ba kam de ki jing semu ki jong play nangai Bagaimana kata kajing temu kajong o, bagata kajing bakla kajong a, kata kajing bamla kajong a, uban kelas kajing penlang dokum buai pat, pawan pendap kajing temu kajong o, kumta, wa dia kemat kajong o, mentah, day hang ni, bangi siam kajing koridor kajong kajing pulih ketian kajong o, bangi dan kamban wa, ya ketian kajong o, kajing pai kajong o, dah kedok not barok, kasih sok. Haki jing em jonga jong pi bat kum ta nga ban ong hanga ba pi ba la dang ngila yet si sal de manga pi badan ne wi asngau ne khubar ba ki badan sawai patro ngange ba nam dan nangi ki bala ban ong ngala le lut dan nang nun mampi nga bala ong ngala le lut ale ba bhatam don mo banot ban ong ngam sim la bakala lanti akan ono ko manusia ngam sim la kelon ngam sim la ya no ka wei pat ganti bani kata ka bo blai latmo Moses sim la sko o dei ban dei hok ban le kam bo blai pha wong bo blai ong i ban lek sa Egypt ban lek pelait im kim rau na ka Egypt wong ngalong uei Moses wong ngalong uei I'm nothing along uei ko blai ban le ta Hakawai pak kejaka bau bleu la pai wong atrai ngamlong bo pena kesentur ngamlong bo pena ngalong we ngamla ngam dan bor nalade Andre ka dekat bakat nyaw ka dekat ba nama lai wong sim yo ne ding do ha khti jong me ding do pen pai ka bor ka jong ka sim no ding do ha khti jong me da wo men sa le yakidang pala mami bom long ru sim no ding do bolong kabor ha jonga pandai kidak pala u David abolos ko thu e ta jing long ka jong u wong tu ai pat hangai ka jing kemen ka jing penim ka jong me sam basan huai tu kerja ne ka men se makloi anda kom tangan hikai yakilenti jong me hakinong palat haba me bra ai ngi ata jing kemen sem jong me ngan hikai kalenti jong me kinong palat paria ki ba pop an pan kala
Syami. Katno ki hajar ki breu nadok mentan nadok baudang David ki balayok ki jing pen kala de ki sam ki jong o. Katno hajar ki balayok ki jing hikai na ketien ki jong o blai na ka sintor ki jong o blai lang ba jong ki sam ki jong David. Wong le nom ne atrai nga. Ai nga ki jing kemen ki jing pen jong me. Kristian nga dong men sem kuloi kum tangan sala ban hikai yami. Hikai kumno uthau ki sam ki bau blai ul ai le pai ka sap na do budang long khna ap lang brat. Thau ki sam bu i jing em ki jong o bu yai. Kita hi ki balong ki jing ai men sem yang nga de phi. Ki jing ai men sem ki breu ki jong o ki babon ki bala bakla kalalti. Upo la bo la sem yu Jesu ong ayu memon yang aban le. Kidi kini barok ki ba yelam ki jing mut jonga ya fi. U Petrus habadien bo la len yu Jesu. U Jesu la pe yu o de kmat ki jong o. O la yam de ka thang. Pat hadien ka ta la yeng kmat jong pai ba klam sep teng ye no ru e. Pan kalai ki babon chisen yalap Petrus la ja. Mo namar bo la long buri la sem don jing tmu blai ha o la sem pat yaka ha ka jing im jong o manga ma phi la sem man swang dang ram ba la sing dang kit ki kam ba sibon re man tas ko mala ja no so mala pa ja no la sing don ka sap ka bangila u blai la ai mdei la se ngati kana u blai un ai nga ya phi we dam don kat ni ki sap lu un ai we lu la du ai tang we sap la biang de nangi ai tang we un ai bon u ai bat ngi te halor jong kita la don ka sap la don ka jing khot de la ja no mano we aso ne khubor aba vi pej ne ka ya ka ne ka khubor ka ne ka por la da la don kita ki la don ka sap la ka long ha jing wai la ka long ha kanu la ka long ha jing pun kre kanu ka don ka jing khot re mentala ja no mentala klet no msngo bodon bor so numta msngo bodon hok so bantre ka kam ka jong bule wat do jing kermen na mar bangi so tho bo udan ka jing tmo ya phi ba yang nga ha ka jing em jongi uble ula pon kre lu pa ula pin em lu pa ula ai man sem yang ni na ma bodon ka jing tmo na ka banta ka jong u ban le ke bangin sem ka jing kemen wong ban yo sem ka jing suk hak sisngi ki bakut jong phi dapai si bakut pinam song ke pinam sem ke jing babe ben ong o nga de ben le kum ni nga de ben le kum tai o nga de ba nga suja anti no em wong ga don ke jing tmu bala da fi asngo ga ni khubor dapai ha kisngi ki bakut ki jong phi pe jam ki suk de yap ru suk let's see Isngau bagi melong kita badan kesap ban keren dan kesap ban yalap dan kesap ban rai wat ngim nuot ru la se ban thu iki wei pang Yesus Kristus kom le imat abang nang perkhat ya ne ngapoi biang isti khubor e bangharapan kre men swa ya katoka lenong ka bakhat ar Siti sinong koren benang kong kebai thu ispang kamet ke jong Yesus Kristus bagi banta jong ka ngayo jingmut akatu por hamara nang puli ngine puli lang ya itu i Bible lesson naka daily bread ka bang ngai bon nang ngi puli la se ngam da tip ka nomot nang ngi puli daily bread July lai phau tarik hang tu ki ai the heading lower deck people Julai lai phau tarik salik biang da fi yu puli biang ka tu ngabat ngarang mut ban kren na ka tu ka benta no ka tho kom ni ha ka tu ka deliberate ti lesson ni ba Julai lai phau ki tho phang ko bai ka jhat ba ki ba ai jing sumar buki ong hospital ship bat ka ne ka jhat ka le ki ka ba pher bat ka ya ha ka ri Africa se ki snang pher po ri Africa Bagaimana jahat kerteng Africa Mercy. Ni US ngomong Doctors Without Borders, kiwei kumta. Bagaimana jahat kerteng Africa Mercy.
Kani galik ki jakam tu ki lapan yang tu ki wan ki sumar ki ai ki le ki ni ki tu bapai center mak left flip ki don ku kendriang ki jat ki sna ta ter kalau long ki jingkerku ya ki babon bah ki bam dan bor dala dehi ki batrat ki baduk ki baduna ki bam la ban lek soi kani kalau ki jingkerku ya ki ti bon sen ha ki lek ki jaka seno ki wan ki ni ki TV kru mo ki wan ki TV ki ring dore ki ha ki lek soi snong ki ring dore ki bat ki lai ring ta kham ring ki doktor mo ki ba ya le ne kam but la se dam de tang ki doktor ni ki we medical staff ki we ki jakaro mo ndai mdan be itho i we bure wo karte umik sepule on la fia pole karte umik utamik utrei hapo ka jakab ki ong sewage plant sewage ki jaklea japo par ki bapan mi na ki jakai ba fer bat ki kalong ka jakak ba mdan ma kwa ban trei la se japo ka basma ko jinjar but ngan chu ong ka ten pareng wa thone in the ship's sewage plant 40,000 liters of waste were produced each day. Without MIC tending to its pipes and pumps, everything would stop. Mo. Ki brio ki i kita hoi ki ba ki don kam ki doktor ki don kam ki we don kam ndrei dam don mono bentrei ne kam pan khoi ka ne ka jabo kini baro kini mihai kam komta mdan mano bomdan kam tapi ong ngam dan kasap can be a sewage plant hak hima jong ble panle ikam ki we kim kwa panle komta utho upol hakane city bolang sikinong koren khat ar fo ar ong ndre de kum we kita kid khot met yakiba I kham trat ki kham dan kam penban in pule biang itu dekat kita ki bentamo kabar so nak mawan pule ki dekat met ki ba I kham tlat ki kham dan kam penban ba kita ki dekat met ki bangi tharai ba ki long klemburam hakini ngi pen kup kencai ke buram ka ba kham bon te mana bala ong mangam dan kane ngam dan katai la sen pen kup buram be pi kham bon ada fit le I te kam alaya ikisnam junga kata agaji ya nanti junga ngakan mau ngapai dien bau lapan krek ban penlong yang a ubam mentoy nado banganang rit hendrei ngalapan serwano ya kata akhir kom ki per hendrei shumsha bakijing persa junga kin penduk no ya kajing tuo jong ngala persa along kajing pra ne por kum bangayeng kum ne kap yeng kentang kajong simsha kita kajing persa jong akin penduk no ikijing tuo kajong upendan kam wat ya kajing pamla jonga kum tangan amla klem aingo yu khamat jong pat lang jong panganan nang yo I ya kijing ple jong kijing temu kijong man laga por ikir kom aper pala na benta jonga per ma pir kom jo ya pet kijing pet kisngi bangi dan yo I ya kijing ple kom ma ple kot today ke kijing temu jong ble na benta jonga kom ple ikisla jonga kot ngala kret ndai mau udangkan mau bar ngatip bakampat kot kata kajing temu jong wat ada ngampat tip menta ke ke budan nak menta jong kisnam ki udang dan sekmat jonga bar jong piru kom jo na community da kajing sngo siram nak menta kis kat ki por ki budang bo bang abat ya kan kajing kular ka jong pan ngai kan ka jing jo ka jing kermen nak benta jang pi iwei bedan hang ni bat wi yo ngau ro kum jo na bang atip bleong nga tip ki jing mot ki bang par khat sapang jong pi ong utrai jing put ki jing mot
banga perkhat sephang jong phi ubleu don ki jing perkhat udan ki jing mot ong trai ki jing mot ka jing suk ken ti am ki jong ka jing sneu man ai ka jing kermen ya phi akapor bakut jong phi kum ta bangi poi se bakut in ya ka jing kermen ski baba blen kel khoi ne khobor ini penwai dengan ke jing rai ke balai spa sau hupra ngalaban ong kani kalong ke jing rai jonga kalaban ong ke jing rai jong piru kibon ke jing rai ki banga bang wan rai kibon ke jing rai ki banga so ki long ke jing rai ki ba don't come ki ba so kemen ban rai ngalaban ong kani ke jing rai jonga nado ba ngidang elek se English Sunday School na si English Sunday School hang te pa police zar dang rit ba angkat bai kimi khon ro elek se English Sunday School nduk ti por nasutana ran roai kani jing roai I will sing the wondrous story of the Christ who died for me. I will sing the wondrous story of the Christ who died for me. Ndrei hagta ki por ngadang roai kata ngam par so roai sung kemen o bang sutanat ba shaman sim dengan empat sekong tho kata hado pangandaya yekilenti ki bakalan kumta hakitu ki por hoy ka bang I will sing the wondrous story of the Christ who died for me andre menta bangarwai ngakan mau ngalaja Jisu lasyam kum galang brod plasak ma sekalanti khemu yalam ura uyalam yang ngala kelon ngala mensau ngala jot pat ngala pop jingkermen lado rain lapau jing e jong u ka kedup khop ngala kelon ngala mensau ngala ja Jisu lasyam jing rai balais pa prapusau kan mau yang i pet ke jing im kalong gomno dada kala longom taru kamlele nama pangalapan ruai ki jing ruai ba phalla ngan ruai ki jing ruai la sau prama sama sau pra ngan ruai ki jing ruai ba Lasha hang u Krisnong pen kum nu usha kading naya ngaban ai ching pen o ngan wai jing wai ba Lasha hang u Krisnong pen vai lembat kiriu kutiba la ya lang namen barem ngala ja Jisu ula shemkum galang rod la sakma Shakalen tikim kabas kem ra'u yalam yanga o ngan wai jing wai bapelasha hang u Krisnong pen wai lembat riu kuki bala ya lang namen barem ngala kelon ngalamen sao ngalajot bat ngalapom jingkermen ladu ran lapau jing ijong ukak dukom hot ngan wai jing wai bapelasha
ang ukrisnong penim wai lembat kiriu kutkiba la yalang namen barem skibadum kila lan palen diru babun jingma en rei udon bat ngaring kada lakti ukten yanga o ngan wai jing wai apelasha ang ukrisnong penim wai lembat kiriu kibala yalang namen barem banda Roy harot wa Syasilyang waon Baang kasya Hurom Kay ay iba O ngan wai jing wai Bapelasya Ang ukrisnong penim wai lembat kiriu kibala yalang namen barem Ane por ban penwai ngat kerpat i teman pesan EW Karsono ban sobaban wan ban pelaj ingin ane por dari cingker khu penwai Idoi. Ngai ngo ye me au play pa jungi bahapning. Me ai ngi kini kalat bengin yo ban sakri ban bani ban penden borom ban pen krau ye ke keteng ke badan bor ke jome. Ngai ngo ye me kran na ke banta ke khubor ke bamalakren pring jungi kum ke balang. Ling bau sakri ba koridor jome timan mesan doktor rengat. Ibalawan ra hangi ye ke jingpan kan mau pat sisien. Bamame ablay melong ublay ubatip ye kijing mot ki bame berkat halor jongi kijing mot jong kijing bha om kijing mot jong kijing sniu nagabanta kijing im gabat lot ka jongi bamen penyo pat hangi kijing kermen jong kijing im ngila ur ngila ham ngila kelon bon sien kumbau debet baru petros kilayat denti Henry malakhli pat ye kijing im ki jongki ki sakri ki bakodor ki jome bekin yo ye kalat ban sakri me sisen pan melale kumta ye ngiru iwe pa iwe nado ki rangba ki long kme ki samla gen thebat senrang halaga jong ki jing im man kesni ngidwaya beleba men ya kerhu men ya lam ye ki jing im ki jongi kat ba medang pensa ye ngi sla jong ni ka perthei tonang kerkhuru yau sakri bakodor jome timen mesan di Doktor rengat, hagijing sakri kajung i halaga jong kapalang, bad hagi benta bapir, bamen penyo hai ye kalat ban ai ye ka jing sakri ka bakodo na ka benta ka borom ka jome, kajing pla, kajing yalam, kajing kren, kajing yaslok, halaga jong kapalang bad hagi wei ki jakaru kumjo, kerhulang yingi kumni kumbangilong batu pelaj ingin nang ni ringkat bagi jingker hu ki bagian sai ki jome ke jing ai eu Jesu Kristus bau trai ke jing ye bau bleu pahabat ke jing selok umen siem bakot kin song dap kerhai ha ke jing im jong i wei pai wei ki bejeng ha ke ni ke yin ke bakentang lembat ki wei ki bapen ling ba ki YouTube channel jong ka balang lemro bad upai lang uba mani yo bleu ba em hasil dalup kini kepercayaan mentabat seduk ki babom jukut. Amin.